Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka kun hinyong trap National Awakening Movement. Kalau ong ba ka jingdon ka jingthung kam sop ha katanan Secretariat Administrative Department Nazareth lalap ling ba ka right to information. Ya kani ka khnam klapan shai hadin ba ka kanhon Meghalaya Secretariat Progressive Employees Union kalakantat badon ka jingthung kam sop. Habagran chikla pathai ko bor uba Thomas Pasa ulapan shai ba dangshan ka seng kalaya kendu yu Chief Secretary ka jilla ban kdo ya ka jinglap jong ka seng lingba ka RTI badon ya ka jingthung kam daily wages hakatnat SADN uba Thomas ulapan shai ba ki don arjat ka rukom thep kam ha SADN ka baningkong kalong lingba unajir ka SAD bat lingba ka telefon ka ba khot tray klem dadon ka advertisement ula bendrap ya kine kinong tray bala penrung kam la ban be da unajir hi kabas ngosi kalong baki don katu kat ningut ki bala tray la slem ha henre ki sha be kam no namar uwe ubriu usu niki bat uwe pat ngautanat shu iki laong uba Thomas ula ong baki don ki kam basa thali ha katikatnat bat kani katanat kapanmi ya kajing penbena lat kam henre ka thep kam pat kontrak ula ong ba lingba ka RTI ka seng kalalap baki don ki briu bala thung ha kani katanat kide ki bahayeng jong ki kato kat ningut ki batray ha SADN henry ya ki kerteng om shumpat lakwa ban penpau menta namar ba ka khnam kala kentu yo Chief Secretary ba on penbet ya kani ka jing bakla namar ka taula kentu ba ka jing penrungkam ka dei ban long ka ba shai khnang ba amla ban be bat penrungkam kat bamon Pakai kepala penmi nak kalian ka Meghalaya Secretariat Progressive Employee Union halor katuka jile kendu kajongi yo Chief Secretary hakabat katung kicing lap kajongi lembaki RTI nila keren bangla penting ru CS bakadon kata ka jingthung kam ki daily wages sangke po SADN dagaba itu yang katu kat ni kinong tray jong ketika department nani kata ka corrupt way of employment ang tiya po SADN but ngilai ka jingthok ko banyak harangkat ke jing pentip yaki jinglap jongi yaki information lembaga RTI but adin katu pada menen ngi na kaliang jongan dega union ki laong ba kai ka bangi kren mangi na khnam ka de ba bakala but omdon kata ka jing thungkam backdoor lene kata ka nepotism ha ka jing thungkam te po SADN alor kani ngi kwa ban pensyai ba khania mar khang ba kanumdan kanunu ka misunderstanding ga jisu bakala hantam ki paiba ki babon ki ba ki puli ki bor baman kasni pi na kaliang kajongi hi wat hatu kasni ngila om bakadon arjat kita kirkum penrungkam ne thepkam hang thia po ka SCDN ka banungkang lamba jong nazir jong kani ka department lamba i telephone call lakhot yang tak kibru ban tray kum minimum wages ban la ru ban be ki takamon jong nazir hi mun umdan advertisement umdan ni iru ya kan ni orang dikatakan nepotism kabakum no uwe ubri unra yanu ban aikam yanu maikam namar habakut siu tulap yaki dengan squad dekat pisah jumpai ba te kadib ngi ong badi benda dong transparan dan kalian ka jongi ngi ong ru terus ki ba hakawi ka benta pada ka rukum thungkam ki minimum wages pada ngi bau ar ka ar ka sarkar ka penmi advertisement ka pelong da written test ka le ka personal interview ka penun kami ka state resolution policy ka benda bulu jaga police verification bat kelak thungkam ya ki pion ki badai on a contractual basis atau kapor ki thong harin pada ngi pada kalian ke government pada kalian ke department pada kala ai ki status jong ka RCW kini kita set ki wa kini kita ki casual employee ki barung lembak exam hoi ya kitu ngimong ya kitu paling question ni kau ni ba fi hak atau kapor ba ki ka department ka penni ya ka exam kadang kau vacant post apa ka SDN ki vacant post kita te ke department kale kumno ka penmi advertisement ka phatho exam kale i personal interview ka penenkan ka state resolution policy kale ka pendap ka police application bat ka thep pada ki hak contractual post temporary post kita ka juso thu ka changi kini ki rukom thungkam kini ki rukom ki bangi melin ban yoi habangi thep yagi kam sarkar ki belong regular regi permanent ma tinggal kali tiba kajing kali kami ba balik ke sarkar kamla bentung ya kini la pas ke exam bala pendem kamu la pemiru ya merit list
play kam la ban thung ki ba ya ki sanction post ba long available hatu ka por ering iba la ik sanction post dong vacant dai henry la thung pa de ki daily wages worker ya ka ba nakal yang jong yang le si ka kalong ka ba mi hap habadon ko sanction post de ban pandap ki daki sanction ki daki regular sanction post ki kan om de should ki but nakal yang jong ni aru to sni ba ki ba bon bagi department ki khot ban tre ki minimum wages itu ki casual employee but ngim joi ke ba kandan kata ka jing pelong yakini ki written test ki personal interview ki SRP ki police education ter la syukhat be kum to da ka jing mon do department ya ka ba ni ka lesi kana de ka babakla tan kala ko jongi hatu sting la kan cha ba lamba ka jing wa jongi lamba kila ka ACI nila yo ki keteng dan ki breu ki badai ki bahayeng ha jong ki kat tu kan ni ki batre ba SDN ki betre yang ke ma ko manggila ong tu sini ngimpat jer keteng bagi sanya aka office jong CS bagi penbet je kini ki jing bakal abora namar ka ba sosi kalong ba kidan kat tu kan neun ki ba la sabe kam nak na ka SDN ki bla tri pun stem hiu ma ki ba kerja ne ki jong ki hendi laweng no yaki namar ba uway ubreu sotonat chu yaki uway ubreu usun yaki teo kale si kata ka rukam thungkam ka kamdei ka ba bhang kam sarkar ho ya ka pi thungkam pi siu da ka pla la jong pi pentri kam haying la jong to phila ban le kan fi mon yo ba fi mon phila ban khot yo fi mon phila ban be jumlah penong hindi ya kan ni ka ba kibril bateri pada CDN la siu tu la bikir ka sa ba tingi ka ji su thu ko jong ni ka dei banong transfer de kata kayu kamla ban long ba ya ki be fi mon ban be ya fi mon ban rung ngomong ya kita kibril la tu la bon stem la be ya ki la thur ki ba thamai dong kan le si kalong on a humanitarian ground tong injustice kan kom no kini ya yang ja jong wi ai shawai ba da haba hang thing no ki dan kami ki minimum wages bantere makini ki minimum wages employee ki bantere hapo ki badan ka payroll jong ka SADN Secretariat Administrative Department Nazarat kini ki wa ka ni ka department pada ka pha sha kaleng ki office ki badan post secretariat ban le tere kom ki cleaner ki pion ki wa ki post ki group D ye ki don kam bai ki post tengah sutu ko jong bahabadan sispa kli kita ki post del minimum just ba like kamla ban long ba pin khot si spangut chwa ki batch A be no hot saki batch B arunai be no hot saki batch C arunai be no kamlo ka ba bhang la rapila hot be ka tash mene baro ai kan long ba ka jin bishar ka ba khui ka ba biang na ta pada ai kin yo be ya ta hendai ban le kam ba le kan ka department pada haka jin sio jongi kam de ka ba biang ban kumban chu pensyaya kan ni union tu kini kimte ki jingkran ki jongi kini ki jingkran jong PRTI act ki ba bon ba ki bang layo kam dei kai ru ni file ka RTI ni lab ka jing sisa ni pentip chau CS nak menta khanang ba CS su unla ban sim kam ni kan ni ban pengkut ya kini ki kenram barok ki bodon hapoka SDN tena kalian ka jongi ni community baka union du kala syai dan ban ong pada kembaka ong ka union pada ba kai ke bakar ga khnam kadi ke bakla omdon jing tap tu dengan ajar keteng tau sau sangut hang niru ngatrai kini ki sau sangut ki ba tak hendian ngut nak kita babun lagi jar keteng hang niru kata ki union bukan dong hoi kini ki klemwan lu baka exam kini ki bamdan benta baka exam ke baki hero dengan kidan ki factors ki section pada kan ki ba rung dak denti ke bakla ya ka bangi nak kala jongi kwa ban perkui ni ko ban penbai kan ni ba kham tam e ban address ya katu issue jong itu ki nong trai ki balarim ki balatri la bun stem ang ke khlang ban address ka jing e ka jong ki ba phim dei ban kini ka pyang ja ka jong ki dei ban khot ye ki aila de ki hoi la da ki la yo kam shawai te mlali e mo handai kum ka department ka ba pe kya ka shon jong duk usuk pada ngam thai kan ba wa kin le ba ki benduk ba jinjar kam tam ki para khasi ki jongi but nakalian ka jongi kwit enti hadin bangi kudu ba CS bahkan sadon kan no ka senjam na CS pada ba in sim kyai kini ba nakalian ngin up ya kada kapor
but lada don kam pada ngin sim pada de kiwai kilat klem 3 sen jam pada kumong ai fi ngila banjir kerteng mentaru manu ba teri hang the ia dai ayu bat nur ia dai ngila banjir kata pam don jing ia dai ngimpat kuat ya pemerintah mi kuat sa ba ka department hi kan sim khai kan ya mentah bat nang ta pada kan kin pen bai ya kini ki kan rum kan ram baroi ke